Na ka liang jong ka Good News TV ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi ha kane ka por. Bad ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka sngi ngin wanlam sha phi ïa ki khubor lyngba ki jingrwai bad kumjuh ruh ïa ki khubor na ka ktien ka jong U Blei. Kumta na ka liang jong ka Good News TV ngi pdiang sngewbha ïa ki nongïashim bynta, kata i Emika M Sngai bad i Banrisha Nongsiej, ki ban ai hapdeng jong ngi ïa ka jingrwai kaba kyrpang ka jong ki, bad ruh ïa i Reverend W W Wahlang, i ban ïathuh ha ngi shaphang ki kam bad ki jingtrei ki jong i ha Vellore, bad ruh i ban sa sam hapdeng jong ngi ïa ka khubor ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. Ngi ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi baroh lyngba kaba shahshkor ïa kine ki khubor. Nga shu pynkynmaw ruh ïa phi baroh ki nongpeit kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi, ba ha kane ka taïew kaban wan ngin wanlam sha phi ïa ka hymnal praise. Te haduh ba ngin ïashem pat, to U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Haba pyrkhat ïa jingim u briew, baroh long tang kum jingphohsniew. Sawdong ki jingim shaba phai ki ïai beh. Sawdong tang ki jingïaleh, ki jingjynjar bad ki jingkhuslai. Te nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei, u ai kane ka lad kaba kordor ïa nga ban ïoh ïa kane ka bynta kaba khraw ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Lyngba kane ka Good News TV kaba ka Jingseng Samla Synod ïoh ïa ka ban pynsaphriang ïa ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei sha baroh kito kiba ïohsngew ïa ka. Te nga ainguh ïa U Blei ruh ba ïoh ïa kane ka lad hooid, wat la ka por kaba tang khyndiat eh kaba ngan ïoh ban don sha kane ka jaka, namar ba ki kam kaba nga dei ban trei hangtei hapoh Vellore kaba ka Synod ka la dei ban phah ban peit ban khmih ïa kane ka Synod Guest House kaba don hangtei, bad kumjuh ruh ïa kito kiba wan ban sumar sukher hangtei ka hospital hapoh CMC Vellore. Khyndiat shuwa ba ngan sa nang ïaid shaphrang ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban shu pynsngew khyndiat ïa phi ha kaba ïadei bad ka kam kaba ngi don hangtei hapoh Vellore, kaba ka Synod ka la phah khnang ïa nga ban don mynta shi term lane ki rai tylli ki snem ha kaba ngan don hangtei. Na ka liang jong ka Synod ngi sngewnguh ïa U Blei ba ka don ka jingïohi kaba jngai ban ïarap lem ïa kiwei pat ki para briew kiba don hangtei, bad khamtam eh kiba wan na ki jylla jong ngi na Meghalaya ban wan ban sumar sukher. Bad ka Synod hadien ba ka ïohi ba ka donkam ïa ka ban buh ïa ki pastor, nangta ban shna ruh ïa ki ïing kaba kito kiba wan ban sumar kin ïoh ban shong ban sah. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba ngi la ïa ban pyndep ïa ki katto katne ki kamra. Ïa mynta hi ngi la dep hynriew tylli ki kamra ïa kaba ki guest ki ju wan, kito ki nongsumar pang. Bad kumjuh ruh ha kaba ngi khmih lynti ba une u bnai November lane December ngin sa plie pat sa ki hynñiew tylli ki kamra kiba ngi dang shna ban pyndep noh ïa ka. Hooid, na ka liang Synod ka ïa ksaid shibun eh ïa ka ban trei ban pyndep ïa ka ïing hangtei ha Vellore. Bad nga ngeit ba ka jingkyrshan jong phi ki para bangeit ba ïeit, ba ki lok ki jor, ïa ka ban noh synñiang ïa kane ka ïing guest house ha Vellore, ka la long ka jingkyrkhu ïa shibun bha kito kiba wan ban sumar bad kiba wan sukher. Na ka liang jong ki pastor kiba don hangtei ngi ïoh ïa ka ban ïa mynsiem ban ïa syllok lem ïa ki. Bad ka don kaei kaei kaba U Blei u ju leh phylla, ki kam kiba bun bha, khamtam kito ki nongwan sumar kiba shah sumar ha kane ka jaka. Ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u ïalam lynti lyngba ka Synod ïa ka ban don hapoh katu ka jaka, ïa ka ban peit ban khmih kiba bun bha ki para bangeit ba ïeit jong ngi bad kiwei ruh kiba wan na kiwei bad ki kynhun balang kiba wan ban sumar sukher. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u ïalam lynti ïa ki haba ki don ha kane ka jaka, wat ha long ka jaka ha Ri Nongwei, ka jaka kaba donkam ïa kiwei pat ki jingïarap. Bad lyngba ka Synod hi, ngeit ba ka la long ka jingïarap shibun eh ïa kito ki briew kiba don ha ki jaka kiba wan ban sumar sukher ïa ki. Te ngan ym shim ïa ka por ban batai lane ban ïathuh lut ïa ka jinglong jong ka kam kaba ngi trei hangtei ha Vellore. Lei tang kawei kaba ngi kyrpad ïa phi ka long, to ngin kynmaw lem ha U Blei ka jingduwai ïa ka bynta kaba khraw ba ka Synod ka don, lyngba ka guest house kaba don hangtei, lyngba ki nongtrei kiba don hapoh jong ka, kaba U Blei un ïalam lynti, un ïakyrkhu, un nang don ryngkat bad ngi, bad ki kam baroh kaba ngin pyndep, bad ka jingïarap lem jong ngi, ka jingïarap jong ka Synod ïa kito kiba wan ban sumar sukher, ngeit ba U Blei un kyrkhu ba ngi lah ban leh ïa kiei kiei baroh katkum ka mon bad ka jingïalam bastad ka jong U Blei hi. Shuwa ba ngin phai sha ka ktien jong U Blei, to ngin leit ha U Blei ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba me ai ïa kane ka por kaba kordor eh ïa ngi. Me ai ïa kane ka por kaba ngin wan hajan ka khet kaba isynei ka jong me, ban ïoh ïa kane ka bynta kaba kordor ruh ban sam ïa ka ktien ka jong me. Lyngba ka Good News TV kaba ju pynsngew sha kiwei pat kiba ïohsngew ïa ka lyngba ka khubor jong ka ktien ka jong me, kiba ki shakri ki jong me kiba ïoh ban ïashim bynta kiba bun ki liang. Ngi ngeit, A U Blei, ba men kyrkhu ïa ngi ba kiei kiei baroh kaba ngi ïoh ban pyndep ha kaba kum kane ka por, naduh ka jingrwai, ka jingpule ka ktien ka jong me, ka jingsngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong me hi, ka jingduwai Kynrad ïeit, kin kiew soit ha khmat ka khet kaba isynei ka jong me. Hooid, ka jingpyndep ka jong ki briew, hynrei ka jingpynjanai ka jong me hi. Kren, A Trai, namar kata ïa kane ka por kaba kordor ïa ngi, ha u shakri nyngkong ba ïeng ban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong me, bad ïa ngi lang kiba ïohsngew ïa ka. Ai ba ka khubor kaba men kren ha ngi Kynrad ïeit kan long nyngkong u shakri ba ïeng kumne, bad ïa ngi lang kiba ïohsngew ïa ka ruh. Bad tang ha ka kyrteng jong me U Jisu ngi buh kti ïa kane ka por kaba kordor eh, mynta shaduh kiba bymjukut ruh. Amen. Ka bynta pdeng kaba nga kwah ban ïa puson ha kane ka por lyngkot bad phi ka long shaphang ka jingphaidien. Ka jingphaidien. Ki lok kiba ïeit jong nga ha U Trai, man la uwei pa uwei u briew, naduh uba rit haduh uba khraw tam, naduh uto uba don ka bor bad kito kiba tlot ka bor, ki don la ka jong ka jong ka thong. Bad kata ka thong kaba ki don ka long ban pyndep ïa ka. Hynrei ha ka jingïaid lynti jong u briew, don ki briew kiba lah ban pyndep sha ka, hynrei ki don kiba sahkut noh. Haba ngi phai, balei ki sahkut noh lane balei kim lah shuh ban pyndep? Kawei na ki daw ka long ka jingphaidien noh. Bad hadien ba la phaidien noh, ka mut ïa kata ka thong kaba ngi thmu ngim lah shuh ban poi. La ka long ha ki kam jong ka jingpule, ki khynnah skul kiba don ka jingpule ka jong ki. La ki long ha ki kam kaba ngi trei. La ki long ha ka kam shakri Blei kumjuh ruh. Haba ngi phaidien noh, mut kata ka thong, ïa kata ka thong kaba don ha khmat jong ngi, ngim ju lah ban poi sha ka. Ha ka ktien ka jong U Blei, ba la ngi peit ha ka shithi u Paul sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 3, dkhot ba 12, ong ka ktien ka jong U Blei: To sumar, ko para bangeit ba ïeit, ïoh don mano re mano, ne kumno re kumno na phi ka dohnud kaba sniew, ka jingbymngeit ha kaban phaidien noh na U Blei ba im. Nangta la ngi peit ha ka kitab u Jeremiah ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 13 pat, ka ong ïa kine ki kyntien: Naba ki briew jong nga ki la leh artylli ki jingsniew, ki la lyndet ïa nga ka jingimpohliew bad ki um kiba im, bad kaba ar ki la shna ïa lade ki pukri, ki pukri kiba pei, ki bym lah ban pynsah um. Ki lok kiba ïeit jong nga ha U Trai, haba la phaidien noh, ne la lyndet noh, ong u briew u hap noh ha ka pop. Bad ka pop ka man bun, bad ka jingïeit kaba bun pat ka la man khriat noh. Ha ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 24, ka dkhot ba 12 ka kren ïa kata. Katba ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 3, dkhot ba 16, ka ong haba la man khriat bad haba la shu syaid ka jingïadei bad U Blei bad ka ktien jong U Blei, ong kan sa prin noh bad ka shyntur jong ka jingphaidien jong U Blei bad na U Blei ba im. Kaba pyni shai kdar, kaba pyni shai kdar hangne, ba shisien ba u briew u phai lyndet noh na U Blei, shisien ba u briew um lah ban poi sha ka thong ha ka jingim jong u, ka mut kata ka jingïaid lynti jong u briew ka kut noh ha ka jingïadei. Kumba la ong, lehse lah ban long ha ki kam kaba phi trei, lada phi trei kano kano ka kam, namar ba phim lah ban pyndep ïa ka, ka mut phi pynkut noh ïa kata. Kaei ki dak jong ka jingphaidien noh? Kaei ki dak jong ka jingphaidien noh? Kaei kata kaba pynlong ïa u briew un phaidien noh? Ha kiba ar ki Timothi ka lynnong kaba 4, dkhot ba 10, nga kwah ban buh ïa kane ka bynta ka long ba ka jingïeit ïa ka pyrthei. Balei ki briew ki phaidien noh ha ka jingshakri ïa U Blei? Balei ki phaidien noh? Ba ka jingïeit ïa ka pyrthei. Nga kynmaw ïa uwei u khynnah uba smat bha ban pule kot. Te namar kaba ka daw ba kane ka lockdown, um shym la kwah shuh ban leit, namar kim ïoh ban leit skul, ki shong noh ha ïing. Bad la ïakynduh ïa ki paralok kiba u sngewieit. Hooid, u smat bha ban khreh kot, hynrei hadien ba la ïakynduh, namar ka jingsngewbang jong kita ki paralok, ha ki jingïalehkai ki jong ki bad kiba bun ki bynta kaba u sngewtynnat bad ki, ka la pynlong ïa u ba um treh shuh ban leit skul. Bad ka la pynlong ïa u ruh ba haduh kine ki sngi um mon shuh ïa ka ban leit skul. Mut u phaidien noh ïa kaei kaba u dei ban pyndep, u la u don ïa ka bynta lane ka thong, u don ïa ka jingstad, ka jingshemphang ha ka jingim jong u. Ka jingïeit ïa ka pyrthei. Ka pyrthei bunsien, ki paralok kiba ïeit, ka ju tyrwa shibun kiei kiei kiba pynbyrngia, kiba pynsngewbang ïa u briew. Haba u briew u ngop hangta, ka pynlong ïa u ba un phaidien noh, phaidien noh. U long uba ngeit ha U Blei, u phaidien noh na U Blei, u phaidien noh na U Blei. Haba la pynbyrngia da kiei kiei ki jingsngewbha ha ka pyrthei. Nga ïoh ban ïashem uwei u briew u ong, kine ki sngi namar ba kiba bun ki kam kaba u dei ban pyndep, nangta kine ki media kaba u don. U ju sngewtynnat ban leh kine ki kynja game. Bad bun sien ha ka sngi Sunday la ong kata ka lok jong u ba um ju ïoh shuh ban kiew sha jong U Blei. Bad bun sien um ju lah shuh ban khie thiah. Bad ka daw ka long namar ba ka jingpynbyrngia ha kata ka jinglehkai game ka jong u, um kwah shuh wat ban leit jingïaseng ruh. Ki para bangeit ba ïeit, ka jingïeit ïa ka pyrthei ka wanrah ïa u briew ba un phai dien noh na U Blei. Ka jingïeit ïa kiei kiei kiba pynbyrngia ïa ka jingim jong u briew ka wanrah ïa u briew ba un klet noh ïa U Blei. Un phai dien noh, u phai dien noh na U Blei. Kaba ar, ha ka shithi u Paul sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 3, dkhot ba 8, ka ong kumne, ka jingpyneh ïa la ki dohnud. Bun sien U Blei u ju wan ban pasiaw ïa u briew da ka jingïatiplem ban phai noh na kaba sniew sha kaba bha, pynban ha ki kam jong ka jingleh kiba u briew u ïai pyneh ban wan hajan jong U Blei. Lane u ïaleh kumno ha ka jaka ban wan hajan jong U Blei, u ïaleh ban pyneh ka dohnud jong u. Um kwah ban wan hajan jong U Blei. U sngap, u ïaleh ban pynjah noh ïa kata ka jingkren ka jong U Blei. Kane ka pynlong ïa u briew ba un phai dien na U Blei. Don shibun ki lok kiba ïeit, ngan ïathuh ïa phi, kiba pynsngew ha ki tyndong shkor jong nga ruh, Pastor, nga sngewsih eh. Bad ka jingsngewsih ka jong ki ka long ba ha ka por kaba ma ki ki ïohsngew te ïa ka sur kaba U Blei u kren ha ka jingim jong ki, pynban kata ka jingkren jong U Blei ha ka dohnud ka mynsiem jong ki, ki pyneh. Ka daw ka long ba ki sngew ba ym pat sngew dei lane ka pynlong ïa ki ba kin pat sngew, pat da sngewthuh shai. Ki leh ban pynjngai, ki leh ban pynklet noh ha ka jingim jong ki. Uwei na ki, kynmaw sa uwei na ki patient kiba nga ïakynduh hangtei ha Vellore. Bad nga sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u ktah ïa ka dohnud jong u. Hooid, u ong, la bun sien nga ïohsngew ba U Blei u kren ïa ka jingim jong nga. Hynrei nga ïaleh ban pyneh ka dohnud. Bad haba nga mad ïa kane ka jingpang kaba kum kane ha ka jingim jong nga, nga ïohsngew ba U Blei u pasiaw sa shisien pat ïa nga. U ong, imat kane ka dei ka lad kaba khatduh kaba U Blei un kren ïa ka jingim jong nga. Ba lada nga pyneh, lada nga pyneh ïa ka dohnud jong nga, ngam tip shaei kan poi. Nga pynleit ïa ka jong ka jingim, nga pynbeit ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga sha U Blei namar kata. Ai ba kiei kiei baroh kaba nga la dei ba ngan mad ha ka jingim jong nga, lada kaba kane ka jingpang ka ban ïa ka jingim jong nga, lada U Blei u shim noh ïa nga ruh, hadien ba nga ïoh ban pynbeit noh ïa kata ka jingpyneh dohnud jong nga, nga ngeit ba U Blei un pdiang sngewbha ïa nga. Ki lok kiba ïeit jong nga ha U Trai, don shibun kiba U Blei u kren ha ki dohnud, ha ki mynsiem jong ngi. Don shibun ki briew kiba ïohsngew te, kiba ïohsngew ha ki dohnud, ha ki mynsiem jong ngi, kaba ïakyntu ïa ka jingim jong ngi ban phai noh na kaba sniew sha kaba bha. Pynban hapdeng kaba kum kata, ngi ïai pyneh ïa ka dohnud ka jong ngi. Bad haba ngi ïai pyneh ïa ka, kynmaw ka long ka jingphai dien noh jong ngi na U Blei. Nangta kaba lai, ha ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 61 ka ïathuh ïa ngi shaphang ka jingkren khñium. Ha ki kam jong ka jingshakri, ngan ïathuh ïa phi, la ju don shibun kiei kiei kiba ngi kynduh. Bad ngim lah hi ban lait na kita. Kumba U Jisu u ong, ngam shym la wan ban buh ïa ka jingsuk, hynrei ïa ka wait. Kane ka pyni ba ka kdew, kumno kum ki bangeit kim lah ban lait da ki jingkynduh ïa ki jingeh ha ka jingim. Ka lah ban long ha kino kino ka jingïashem jong ka jingim jong u briew. Haba kine ki wan, hateng kateng ka pynlong ïa u briew ban khñium wat ïa U Blei hi ruh. Bad suki suki kan pynlong ïa u ba un jngai ban phai dien noh na U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, ngan ïathuh ïa phi, ha ka jingïaid lynti jong nga, ka jingïaid lynti jong ngi iwei pa iwei, la ki long ha ki kam jong ka jingshakri jong ngi, ha kino kino ka kam kaba U Blei u la buh ïa ngi, kynmaw ba ym dei ka kam kaba suk. Ngi kynduh shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi. Phim lah ban ong ba kito kiba la don ha ka kam kaba kham hajrong, kine ki briew kiba kham suk, kiba kham ïoh kham biang, hynrei ma ki ruh ki don ha ka jong ka jingjynjar. Ym dei ban ong ba une u briew uba shu im, uba ïaid ban rep ban riang, une u kham suk ka jingdohnud lane ka jingpyrkhat jong u. Hynrei une ruh ki mad la ka jong ka jong ka jingpyrkhat jong ki. Mut ha kano kano ka kam, ha kano kano ka kam, ki briew kiba peit ki i kumba suk eh. Hynrei ha uto u briew don shibun ki jingeh. Don shibun ki jingeh ha ka jingim jong u. Kaba pynlong ïa uto u briew ba un mad ïa ka jingkhñium ha ka mynsiem jong u. Ka pynlong ïa uto u briew ba un ym don ka jingsuk ha ka mynsiem. U khuslai, u lynga, u pisa ha ka jingim jong u. Bad haba kine ki wan, haba kine ki wan, bad haba ki wan kine, ka pynlong ïa uto u briew ba un phai dien noh. Ha jaka ban skhem ka jingmut jingpyrkhat, ha jaka ban ïaid beit, ha jaka ban leh ïa kaba bha tam, kan pynlong ïa uto u briew ba un sdang ban kiar, ban leh pynban ïa kiei kiei kibym dei. Bad haba la sdang ban ïaid ïa kita ka jingïaid lynti jong ki, ban phai dien lane ban leh noh ïa kiei kiei kibym bha, ban sdang ban klet noh ïa kaba bha, kan pynlong ïa uto u briew suki suki ba un phai dien noh na kata ka jingleh babha jong u. Na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka kren ba ka ïathuh hangne ba U Jisu u ong, ngam shym la wan te ban buh ïa ka jingsuk, hynrei ka wait. Kaba pyni ka long ba ha ka jingim jong ngi ki briew, ym lah te ban ong ba ngin shu ïoh mad beit tang ka jingsuk. Kynmaw ba ngi hap te ban ïaid shibun ka jingïakynduh ha ka jingim jong ngi. Bad haba ngi mad shibun ka jingïakynduh ha ka jingim jong ngi, ki para bangeit ba ïeit, lada ma nga bad ma ngi ngi mad ïa ka jingkren khñium, ngi khñium, ngim sngewtynnat shuh, ngi mad tang ka jingeh kiei kiba ngin ïaleh pyrshah. Kaba khatduh kan ïathuh ïa phi, suki pa suki ka sa pynlong ïa ngi ba ngin jngai bad ban phai dien noh na U Blei. Nangta sa kaba san, kaba nga kwah ban ong hangne, kaba saw kaba nga kwah ban ong hangne, ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 4 ka ong kumne: Ka jingklet noh ne ka jingïehnoh ïa ka jingïeit. Bunsien ngi ainguh ïa U Blei, ki para bangeit ba ïeit, haba u long ryngkat bad ngi hapdeng ka jingeh. Ngi dap da ka jingsngew ïeit ban ïathuh ruh shaphang ka jingïeit jong u ïa ka jingim jong ngi. Haba ngi mad ïa ka jingeh bad haba U Blei u kyrkhu ïa ngi. Hynrei hapdeng kine ki jingïeit jong U Blei, haba u la pyndap pynbiang ïa ngi, ngi ïoh mad ïa ka jingpahuh pahai, lane ngi ïoh mad ïa ka jingsuk ka jingkmen. Kum u briew hi ngim lah lait. Haba ngi la dap la biang, ka por kaba ngi sngewthuh ka long, don ka por kaba ngi pyrkhat ba kiei kiei baroh ki wan lyngba ka jingbha noh sip lane ki kam kaba ngi trei shitom. Ngi klet noh ïa kaei kaba U Blei u leh ïa ngi. Ka dei ka pynlong suki pa suki ba u briew ban klet ban ainguh ïa U Blei bad ban sngew ïeit ïa ka jingleh bha jong u. Bad khatduh eh ban phai dien noh na ka jingïeit ka jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, ngan ïathuh ïa phi, don shibun ki briew kiba ïaid ïa kane ka jingïaid lynti kaba kum kine. Hooid, ha ka por kaba ki mad ïa ka jingeh, jingpang, ka jingshitom, haba ki mad ïa ka jingkyrduh ha ka jingim jong ki, ki phai sha U Blei ba U Blei un ai bor ba kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ki. Ki wad ïa ka jingïeit jong U Blei ba U Blei un long ryngkat bad ki. Hynrei hadien ba U Blei u kyrkhu ïa ki, ngi klet noh ban ñiew ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei u kyrkhu ïa ki. Hooid, ha ka por kaba ki mad ïa ka jingeh, hadien ba U Blei u la kyrkhu ïa ki, ki dap da ka jingsngewkmen bad ban ïathuh ïa ki briew katno ba U Blei u leh ha ka jingim jong ki. Hynrei suki pa suki, haba ki la ïoh mad ïa ka jingsuk ha ka jingim jong ki, ki klet noh bad ki ïehnoh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ki sngew kumba kiei kiei baroh ki wan te lyngba jong ki hi. Bad kaba sngewtieng, bad kaba sngewtriem ka long ba ngi pyrkhat ba kine baroh ki dei na ka jingbha noh sip, ne ka dang biang ka noh sip jong nga ba nga lah ban lait na kaba kum kata. Lane ka jingtrei shitom jong nga, hooid, ka dei ka jingshisha. Hynrei ngi klet te ban tip mano pat ba ïalam lynti ba phi lah ban poi sha ka thong ha ka jingtrei ka jong phi. Ki paralok kiba ïeit jong nga ha U Trai, kane ka jingklet noh ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei, ngi ïehnoh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, kaba ngi sngewthuh ba kiei kiei baroh ki wan na lade hi, ka long ka jingbha noh sip ka jong nga. Kane suki pa suki ngim kynmaw shuh ïa kata ka dor jong ka jingkordor ka jong U Blei, ka dor jong ka jingkyrkhu jong U Blei, ngi klet noh ïa ka. Bad haba ngi klet noh ïa ka, kan pynlong ïa ngi ba ngin phai dien noh na kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa ka jingim jong ngi. Nangta kaba hynriew, kaba nga kwah ban ong ha kane ka jingphai dien noh na U Blei. Phin peit na ka shithi u Paul sha kaba nyngkong ki Korinth ka lynnong kaba 15 dkhot 33, ka kren shaphang ka jingïasyllok basniew paralok bad ki ktien bieit ba thala kiba lam sha ka jingbymriewblei. Ong ka ktien ka jong U Blei haba ka kren shaphang kane ka bynta, ong ka jingshahshkor noh jong ngi ha ka jingïasyllok paralok hi kaba pynpud plak ïa ka akor babha da kaba kren ïa ki ktien thala ki bym dei, kiba ïalam ïa u briew sha ka jingbymriewblei. Nangta kaba 2 Timothy ka lynnong ba 2 dkhot 16 ong, lyngba kine la ju pynngop noh ïa kiba bun kiba sngew ïeit ban shakri U Blei sha ki ktien thala da kaba ïasyllok paralok hi ban phai dien noh na ki kam shakri ïa u, wat haduh ban pynsngewthuh bakla noh ïa ka jingïeit jong U Blei. Ka long kaei kaba nga sngewtriem ki para bangeit ba ïeit ha kine ki sngi jong ngi mynta. Don shibun bah ki briew ha kane ka jingïasyllok paralok hi, kaba ha ka jaka ban wan hajan jong U Blei, ban ïasyllok, ban pan ka bor na U Blei. Hynrei haba ngi ïohsngew ïa kiei kiei kaba kiwei ki ong ki ïathuh ïa ngi, ngi sngew ba kata ka jingong jong ki ka kham sngew ïadei ban ïa kaei kaba U Blei ha ka ktien jong U Blei ka kren. Ka long kaei kaba sniew shibun eh. Ka pynpud plak, ong ka ktien jong U Blei, ïa ka akor babha. Hooid, u briew ngan ïathuh ïa phi, uba don ka jingmut jingpyrkhat, ka jingïeit jong u ïa U Blei, u sngew ïeit ban shakri U Blei, hynrei hadien ba u ïohsngew ïa kiei kiei ki ktien thala, lane u ïohsngew ïa kiei kiei kiba wan ha ka jingmut jingpyrkhat, kiba kren ha ka dohnud ka jong u, ka la pynlong ïa u briew ha jaka ba un shaniah ha U Blei, ngi sngap pynban ïa ka khubor kaba kiwei ki ong. Bad shisien ba la sngap ïa ka khubor ba sniew paralok hi, ngan ïathuh ïa phi, kan wanrah ïa ka jingpud plak ba ki akor babha ki jah noh. Bad kan pynlong ba kita kiba sngew ïeit ban shakri U Blei, kan wanrah ïa ki ktien thala ha kaba ki ïasyllok paralok hi, bad khatduh ruh ban phai dien noh na U Trai. Ki paralok kiba ïeit, ngan ïathuh ïa phi, don shibun ki briew kiba smat ïa ka ban shakri ïa U Blei, ki smat ban leh ïa kino ki kam kiba bha ha ka jingim jong ki. Hynrei tang namar ba ka don kaei re kaei kaba ki ïakynduh, ba ki ïoh ban ïashongkai, ki ïoh ban ïakren bad no re bad no, kaba kiwei ki pynsngew ïa ki. Bad ha kata ka jingpynsngew jong ki, kaba ki sngew dei eh ïa ka ktien jali jaum jong ki, ka ktien kaba ki kren, ki sngew kumba biang eh ha ki. Bad khatduh ka pynlong ïa ki ba kin sngewthait noh ïan ha ka jingim jong ki. Ong ka ktien jong U Blei, bun ki briew ha kine ki sngi kiba ki pynsngap ïa ki khubor kiba wan. Bad ha ka jingpynsngap jong ki ka pynlong ïa ki ba kin tlot noh wat ha ka kam jong ka jingshakri U Blei. Ka pynlong ïa ki ha ki balang, ha ka jingshakri jong U Blei, ka pyntlot noh wat ban kiew sha ka ïing jong U Blei. Kine ki ktien ïasyllok ba sniew paralok hi, bad ka jingbieit thala ka lam ïa nga bad ïa phi sha ka jingburom U Blei. Ki paralok ba ïeit, kaei kaba nga kwah ban ong ka long, kaei kaba nga kwah ban ong ka long, bun bah, bun bah ki briew ki bakla noh ïa ka lynti jong ki. Bun bah ki briew ki bakla noh ïa ka jingïaid lynti jong ki, tang na ka daw ba ki ïohsngew ïa ka khubor nangne bad nangtai shaphang kiei kiei ki bym dei ha ka jingim jong ki. Kumno lah ban kiar na kine? Shuwa ba ngan pynkut noh, kumno ngi lah ban kiar na kine ki jingphai dien noh ïa ka jingngeit jong ngi na U Blei? Ki para bangeit, ha ka kitab u Hosea ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 4, ka kren ïa ki kyntien, ngan pynkhiah ïa ka jingkylla dien jong ki, ngan ïeit ei ïa ki, namar ka jingbitar jong nga ka la phai noh na u. Kynmaw U Blei ha u kren ha u Isaiah, ka mut ka jingkyntu jong u ban kylla kaba mut ïa ki Israel, ïa ki paid bynriew Israel. U ong haba ki kylla ba, ki kylla dien noh na kata ka jingleh, ka jingphai dien jong ki, u ong ngan pynkhiah noh ïa kata ka jingkylla dien jong ki. U ong ngan ïeit ïa ki, ngan ïeit ïa ki te, namar ka jingbitar jong nga ka la phai dien noh na ki. Mut kaba pyni ba U Blei hi, wat la ngi ki briew ngi don ki jingduna kiba bun ki liang. Hooid, kum u briew ngi don shibun ki jingduna kumba nga la kdew haneng. Ngi don shibun ki jingduna ha ka jingim jong ngi. Hateng hateng ngi kum phai dien noh. Hynrei kynmaw ba U Blei hi te u kwah ban pynkhiah ïa ka jingkylla dien noh jong ngi. U kwah ban pynkhiah ïa ka jingphai dien noh jong ngi. Um kwah ïa ngi ba ngin mad ïa ka jingeh. U kwah ïa ngi ba ngin ïoh mad te ka jingpynkhiah jong u. U ong ngan ïeit ïa ki, ngan ïeit ïa ki. U ong ka jingbitar jong nga hi kan ym kynmaw shuh ïa ki. Ngan phai noh na kata ka jingbitar jong nga. Ka bynta kaba nga kwah ban pynshon ïa phi ka long ba ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 2 kaba 5 ka ong, to ngin kynmaw nangno te haba ngi kwah ban phai dien noh, nangno te ngi la hap. Nangno te ngi la hap noh. Nyngkong eh ban lah ban phai dien noh na kata ka jingleh jong ngi. Kumno te, nangno te ngi hap noh. Ong ka ktien ka jong U Blei, donkam ban ïit ïa lade nangno kane ka jia ban pynlong ban phai dien noh na U Blei. Kumba ka long ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 2 ka 5 ka ong, to kynmaw namar kata nangno phi la hap noh. Bad to kylla kaba mut. Bad to leh ïa kita ka jingleh kaba nyngkong. Lymda kumta ngan wan kloi ïa pha, ngan pynkynriah noh ïa ka dieng pynïeng sharak. Khlem da ïit ïa lade ngin ym lah ban wan phai pat sha u. Ki lok kiba ïeit jong nga ha U Trai, ban lah ban phai noh na kata ka jinglong basniew jong ngi, kynmaw ngi dei ban tip nangno te, nangno ngi la hap noh. Nangno ngi hap noh. Kiei ki jingleh jong ngi kiba pynlong ïa ngi ba ngin phai dien noh. Don ki briew kiba ki sngewthuh ba ka jingleh jong ki ngi la bakla noh ha kino kino ki bynta bad ka jingbakla jong ki ka pynlong ïa ki ba kin phai dien noh. Ong ka kitab Jingpynpaw ban lait noh ba kumno ngi lah ban lait noh na kita ka jingphai dien noh. Ong ka ktien ka jong U Blei, kynmaw nangno phi hap. Bad haba phi kynmaw nangno phi hap, nangta phi kynmaw nangno phi la bakla noh, phi phai noh na kata ka jingleh kaba nyngkong, na kata ka jingleh jong phi. Phai noh sha kaei kaei kaba bha jong ka jingim jong phi. Ong ka ktien jong U Blei, U Blei u ong ngan ym kynmaw shuh ïa kita ka jingleh jong phi. Nangta kaba ar, phla noh ha U Blei ïa ka jingleh bymhok jong phi. Ba kane ka jingphla noh jong phi ïa ka jingleh bymhok, kynmaw ba phi lah ban jop ïa kata ka jingphai dien noh jong ka jingim jong phi. Ha ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 3, dkhot ba 13, dkhot 14 ka ong kumne. To phai noh ko phi ki khun ba phai dien. Phla noh ïa ka jingleh bymhok ba la leh palat ïa U Trai bad la sakma ha ki lynti ki nongwei. Kiba phim shym la kohnguh ïa ka ktien jong nga, ong U Trai. Ngan ap ïa phi ban ïalam noh sha Sion, kaba pyni ba donkam ban pan map na U Blei ki lait ki leit jong ngi baroh kaba ngi tip bad ngim tip ruh. Bad kaba ngi la sakma noh, ngi la leh noh ïa kiei kiei pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Kynmaw U Blei u kwah ïa ngi ba ngi lah ban lait noh na kata. U ong phla noh ïa kata ka jingleh ba bymhok jong phi. Phla noh ïa ka jingleh bymhok jong phi. Kata ka jingphai dien noh jong phi na U Blei. U ong phla noh ïa kita baroh. Wan ban pynbeit pat ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Bad haba ngi phla noh, ki lok kiba ïeit, haba ngi wan hajan jong U Blei, kynmaw ba U Blei un wan hajan jong ngi. Ba kita ki lait ki leit jong ngi kiba ngi la leh ha kaba ngi la phai dien noh na U Blei, kynmaw U Blei u ong, ngan wan hajan jong phi ban map noh ïa kita ki jingpalat, kita ka jingbymбit bymbiang, ka jingleh bymhok jong ka jingim jong phi. Nangta shuh shuh ha ka bynta kaba lai, kumno te ba lah ban kiar na kane ka jingphai dien? Pynkhuid ïa la ki dohnud ka jong phi. Ha u Jakob ka lynnong kaba 4 dkhot ba 8 ka ong, ong ka ktien ka jong U Blei, wan hajan jong U Blei te un wan hajan jong phi. Ong thet thet noh ïa ka kti ko phi kiba pop, bad to pynkhuid noh ïa la ki dohnud, ko phi kiba syndrop mynsiem. U Blei u ïohi te ka dohnud jong ngi. Ym lah ban buhrieh, ym lah, ym kwah ba ma nga bad ma phi ngin hap ha ka pop. U kwah ïa ngi ban pyllait noh na kata ka jingphai dien jong ka jingim jong ngi. U kwah ba ma ngi ngin wan hajan jong U Blei, ba ma u un wan hajan jong ngi. Ki paralok ba ïeit, nga kwah wei ka ban ong, haba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin wan hajan jong u, kaei kaba eh ïa nga bad ïa ngi ba ngin wan hajan jong u? Ka daw ka long ba don kiei kiei ha ka dohnud jong ngi, ki pop kiba snoh ha ka jingim jong ngi. Bad haba kine ki don, ngim kwah ban wan hajan jong U Blei. Hynrei U Blei pat u kwah ban map noh ïa kita ki pop, ban pynkhuid noh ïa kata ka jinglong arsap ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Bad ha u plie ka lad ka lynti ka jingim jong ngi, ha u plie ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ban ngi leh, ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ïa ngi. Haba ngi wan hajan jong U Blei, u wan hajan jong ngi. Bad haba u wan hajan jong ngi, kynmaw kiei kita kibym lah ha khmat jong U Blei. Un pynkhuid noh, un pynkhuid noh ïa ki pop jong ngi. Ka mut ba haba ngi phla noh lane ngi pynkhuid noh ïa ki dohnud jong ngi, kynmaw U Blei u kloi ban map noh ïa kita ka jinglong kaba ma nga bad ma phi ngi phai lyndet na U Blei. Nangta kaba saw, ngi donkam ban pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Ngi donkam ban pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Ha Kiba Ar ki Chronicle, ka lynnong ba 33, ka dkhot ba 12, ong ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba hadien ba u Manasseh bad ki briew jong u ki la shah ring mraw sha Babilon, ki la sdang ban mad ïa ki jingeh ha ka jingim. La ong ba ki la pynrit ïa lade ban khot kyrpad ïa U Trai ban pyllait noh na kane ka jingeh. U Trai u la ïohsngew ïa kane. U Manasseh u ong, nga tip ba U Trai u long U Blei, ym don kino kino kiba U Blei um map noh. Une u map ei ïa ki pop jong ngi. U Manasseh ha ka jingïaid lynti ka jong u, ha ka jingsngew sarong, ha ka jingïaid ka jingsngew ka jong u bad ka jinglah jong u, ka la pynlong ba un klet noh ïa U Blei. Ba u la pynlong ha ka jingsngew khraw jong u ba u kat ma u u bit u biang, la dei ban shah rem noh, la dei ban shah ring mraw noh sha Babilon. Bad haba la mad ïa ka jingeh ha ka jingim jong u, u la phai lyngkhat sha U Blei. Bad u sngewthuh dei tang ma u uba lah ban ïarap hapdeng jong ka jingïaid lynti kaba ki mad. Ki lok ba ïeit, hooid lada ngi la bakla noh ngi ha kiei kiei, ngi sdang ban kiar noh, lada ngi sdang ban phet jngai noh na U Blei, pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Duwai ha U Blei. Khot kyrpad ïa U Blei. Bad haba ngi khot kyrpad ha khmat jong U Blei, ong ka ktien jong U Blei, U Blei u map noh te, u map noh ïa ki pop jong ngi. Ym don kino kino kaba U Blei um map. Baroh u map noh. Kaba donkam ïa ngi ba ngin pynrit ïa lade. Haba ngi la bakla noh ha kiei kiei, ba ngi la lyndet noh ïa kiei kiei ha ka jingim jong ngi, hadien ba ngi la phai dien noh na ka jingïeit jong U Blei, hane hadien ba ngi la phai dien noh na kiei kiei ki jingleh jong ngi, kaba ngi sngewthuh ba kita ki jingleh jong ngi kin ym poi shuh shuh shuh, kin ym poi shuh sha ka thong jong ka jingjop. Ki pynartatien, ki pynkhuslai ka jingmut jingpyrkhat, ki don hapdeng jong ka jingleh jong ka jingim jong ngi. Ngi artatien, ngi khuslai te ka jingim jong ngi. Ngi leit shano shano ruh. Hooid la ngi trei kano ka kam kaba ngi sngewthuh ba ngi trei ta ka kam, ka long ka kam shakri U Blei lane kino kino ki kam ba U Blei u la buh, ngi sngew lynga, ngi pisa ka jingmut jingpyrkhat. Ngi don hapdeng jong ka jingartatien. Hateng hateng ngi sngew kumba kata ka jingïaid lynti jong ngi ka don hapdeng jong ka eriong, lane hapdeng ka lawbah kaba ngim lah ban tip shano kan poi. Lane hapdeng kaba kum kata ngan ïathuh ïa phi, phi dei ban sngewthuh ba U Blei te u wad ïa ka khmat jong ngi. Kaba donkam ïa ngi ba ngin pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Bad haba ngi pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, ym don kano kano kaba ym lah ha khmat jong U Blei. U Blei u kloi ban map ei ïa ki pop bad ki lait jong ka jingim jong ngi. Ka don kawei ka jingjia ïa kawei ka longïing. Ba kata ka longïing, u kpa jong kata ka ïing u dei uba ha ka por kaba u dang samla bha, u dei u briew uba ïa smat ha ban trei ka kam ban ai mynsiem ïa kiwei pat ki para samla. Nangta u dei u briew ruh uba ka imlang sahlang jong u ka ju ïaroh, ka ju ïohi ka jingbha kor jong u. Nangta ha ki kam jong ka jingshakri U Blei, ka balang hi ka ïohi ïa u ba u dei uwei na ki samla uba don ka jingkordor ha ka jingim jong u. Hynrei hadien ba u la nang ïaid nang ïaid ka rta jong u, u la trei noh ha kawei na ki kam kaba u la dei ban trei kham jngai na ka shnong kaba u don. Bad ha ka kam kaba u don ka long kaba sngewsih, ngan ïathuh ïa phi, une u samla khatduh u la ngop noh sha ka jingïeit jong ka pyrthei. U la ngop noh ha ki kam kiba bun ha ka jingim jong u. Nangta u la shong kha shong man ha ka jingïaid lynti jong u, bad ka ïing ka sem u la ïakynduh shibun ki jingeh. Ka la pynlong ïa u ban pyneh ïa ka dong ka dohnud. Um sngewmon shuh ban shakri ïa U Blei. Ka la pynlong ïa u ba un don tang hapdeng jong ka jingkhñium suda. Un don hapdeng jong ka jingïaleh pyrshah ïa kiei kiei baroh. Nangta ka la pynlong ïa u ban klet noh kumno ba U Blei u ïalam te ha ka por ba dang samla. Kumno ba u mad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong u, u klet noh ïa ka jingïeit jong U Blei. Nangta u ïalong paralok bad ki paralok kiba ïa ai mynsiem ïa u ïa kaba sniew, ym ïa kaba bha. Ki buit kiba thala kiba wan ha ka jingim jong u. Ha ïing ha sem don tang ki jingkulmar. Ha ïing ha sem don hapdeng jong ka jingbym ïasngewthuh jingmut shuh. Ha ïing ha sem don hapdeng jong ka jingkhuslai kaba har rukom. Hadien kawei ka jingjia kaba la mad ïa ka jingim jong u, katba u dang ïaid, namar u la ngop noh ha wat ha ka bam ka dih, u la ngop noh hapdeng jong kiei kiei kiba thala kiba bun ha ka jingim jong u. Ha kawei ka sngi katba u dang ïaid sha ïing, bad ha ka lynti ïaid kaba u ïaid, um poi pyrkhat ba hangta ka don kawei ka thliew kaba ki briew ki tih. Bad katba u dang ïaid, ka kjat jong u ka la ngop hangta ha thliew. La ong ba kane ka kjat jong u, ka kjat kadiang jong u ka la kheiñ. Um lah shuh ban ïeng nangta. La wanrah ki briew nangta na ka jaka sha la ka jong ka ïing. Katba u dang thiah hangta ka jingthiah, u la don ka mynsiem kaba ka dom ka jingbitar mano ba tih ka thliew. Ka la wanrah ka jingkhñium kaba khraw ka jingim jong u. U don hapdeng jong ka jingkhuslai kaba jur bha. U don hapdeng jong ka jingïaleh kaba jur bha. La dap shi taïew ka jingim jong u, ka da ka kjat kam pat lah ban ïeng. Katba u dang thiah hangta, ka pynlong ïa u kumno ban kynmaw te ïa ka por jong ka jinglong samla jong u. Kumno te ka la pynlong ïa u ba un long ha kane ka jinglong jong u kaba u um hun shuh ïa lade. Balei te ka ïing ka sem jong u ka mad da ka jingeh. Ha ka por kaba u dang samla u dei u briew uba ai mynsiem ïa kiwei, hynrei ha ka por kaba u mad da ka jingeh, ym don mano mano ba ai mynsiem ïa u. Katba u dang shong pyrkhat, u kynmaw ïa ki por kaba la leit noh. U kynmaw ha kano ka por kaba u la hap noh ha ka jingim jong u. U kynmaw nangno u la hap noh. Nangta u kynmaw kumno uba la leh ïa ka kam pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Une u briew ha kata ka jingthiah pang, haba u kynmaw ïa lade, u la pynlong ïa lade ban kynmaw ïa ka dor jong ka jingïeit ba jong U Blei. Ba kata ka jingïeit ba jong U Blei kaba u la ïalam ha ka por ba u dang samla, um lah ban klet shuh. Ha kata ka janmiet la ong ba u la duwai, u la duwai ha khmat jong U Blei. U duwai da ka dohnud baroh, ko Trai, pynkhuid noh seh ïa ki pop jong nga. Pynkhuid noh ïa ka jinglong sniew ha ka jingim jong nga. Hooid, nga la klet, nga la hap noh ha kane ka jinglong pop jong nga. Nga kwah ban phai noh. U phla noh ïa ka jingleh bymhok jong u baroh ha khmat jong U Blei. U da duwai, u da ïam ha khmat jong U Blei. Ong ba kata ka janmiet u da pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. U pan map ïa ka jingleh jong ka jingim jong u. Ba ka la pynlong ïa uto u samla, uto u briew, ban pynlong ïa u ba un sngewthuh shai ba ka jingim jong u kaba u la ïaid hadien ba la phai dien noh na U Blei, kaei kaba u mad, ka jingeh kaba u mad. U phai dien shaphang kata ka jingleh jong u ha ka por ba dang samla, kumno ba U Blei u kyrkhu ïa u. U sngew ïeit bad u sngew kmen ïa kata. Bad nangta hi ka la pynlong ïa uto u briew hapdeng jong ka jingthiah pang jong u, u kylla noh kaba mut. U pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. U pan map ïa ki pop jong u. Bad hadien ba la leh kumne, ka wan ka jingsuk mynsiem ha ka jingim jong u. Um khñium shuh ïa kiei kiei baroh. Um mai, um ïatim shuh bad ka ïing ka sem. Bad ka ïing ka sem ka wanrah ïa ka jingkmen. Bad la pynlong ïa u ba un duwai ha khmat jong U Blei. Ba lada U Blei u mon ïa u ba un ïoh mad pat da ka jingpynkhiah ïa ka kjat jong u kaba la kheiñ, un ïoh long ruh uwei na ki shakri ki jong U Blei. Bad ban wanrah ïa ka longïing longsem ka ban don kawei ha khmat jong U Blei. Bad kane ka la long shisha ïa u. Hadien ar taïew u la sdang ban lah ban ïaid. U la hikai ïa ki khun. U la pynlong jingïaseng duwai bad ka ïing ka sem. U la sdang ban ïeit pat ban shakri ïa U Blei. U Blei u la kyrkhu ïa u. U la ïoh mad ïa ka jingpynkhiah na U Blei. Bad u la kylla long uwei na kita kiba kyrshan ïa ka ïing ka sem. Ka ïing, ym dei shuh ka ïing kaba ïamai ïatim. Ka la long ka longïing longsem kaba dap da ka jingïeit. Haba ngi phai dien na U Blei, ki lok kiba ïeit, don shibun ki jingeh. Hynrei haba ngi wan hajan jong U Blei, U Blei wan hajan jong ka jingim jong ngi. Kynmaw U Blei un ai ka bor ïa ngi ba ngin jop ïa ka jingeh. To ngin ïeit ïa lade namar kata ki para bangeit ba ïeit. Haba ngi im ha kine ki sngi ki ïa kiba mynta, kiba ngim lah ban tip ei kaban jia te ha ka jingim jong ngi nangne shakhmat. Kaba kumno ngin mad ïa ka jingeh, lada ba kumno ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. To ngin pynskhem bha ïa ka jingngeit jong ngi ba ngin ym shah rong noh ha ka jingbymngeit. Namar ka ktien jong U Blei, ha ong ka ktien jong U Blei, te ki sngi ba khatduh don shibun kiban sa hap noh, kiban sa hap noh na ka jingngeit. Ka jingphai dien jong u briew na U Blei ha ki sngi kiba khatduh. Ka donkam ïa ngi ban pynrit ha U Blei. Lok kiba ïeit eh, ngim lah ban ïeng da ka bor jong ngi hi kumba ngi ïohi ha kine ki jingeh ki wan ha ka jingim jong ngi. Ka donkam ïa ngi ba ngin wan hajan U Blei. To ngin wan ha ka sienjam jong ka jingim jong ngi hajan jong U Blei. Bad haba ngi wan hajan jong U Blei, U Blei wan hajan jong ngi, ngi lah ban ïeng. Ngin poi sha ka thong jong ka jingjop. La ki long ha ki kam, la ki long ha ki jingpule jong ngi, haba ngi wan hajan jong U Blei, ngi pynskhem ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Kynmaw ba ngin poi sha ka jingjop. Ngin ym phai dien. Ngin poi sha ka thong jong ka jingjop. Kane ka thong ka don ha khmat jong ngi. Ngin ym sahkut hapdeng, ngin ym hap noh, ngin ym klet noh. Hynrei ngin poi sha kata ka thong. Ha ka kam jong ka jingshakri jong ngi ïa U Blei, ha ka kam jong ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ki lok kiba ïeit eh, kane ka jingïaid lynti jong ngi ha pyrthei kam kut. Kam kut tang hangne pyrthei. Hynrei kan kut ynda ngi la leit noh na ka sla khyndew. Ha ka jingjaka kaba U Blei u pynkhreh ïa ngi. Lada ma nga bad ma ngi ngi don ïa kata ka bor ka jingsngewthuh ba U Blei u ïeit ïa ngi, ba ngi donkam ban ïeit ïa u, ba ynda la leit noh na ka sla khyndew, ngin ïoh ban shong ban don ha ka jaka kaba U Blei u la pynkhreh ïa ngi. Ka thong jong nga, ka thong jong ngi kiba ngeit ha u, ban ïoh ban shong ha ka jaka kaba U Blei u la pynkhreh ïa ngi. Ai ba ngin ym phai dien noh sha kiei kiei. Hynrei ban ïaid beit, ïaid pynskhem ka jingngeit jong ngi, ïaid da kaba skhem ka jingngeit jong ngi, haduh ban da poi ha ka thong jong ka jingjop jong ka jingim jong ngi. Haduh ba ngin da poi sha kata ka bynta kaba U Blei u khot ïa ka jingim jong ngi. To U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap ïa ngi, to U Blei un ai bor ïa ngi ba ngin ym phai dien noh sha kiei kiei jong ka pyrthei, jingïeit jong sngewbha jong ka pyrthei, ba ngin ym pyneh ïa ka dohnud jong ngi, ba ngin ym kren khñium, ba ngin klet noh ïa ka jingim, ban ïehnoh noh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ba ngin ym ïasyllok paralok hi da ki ktien kiba sniew, ba thala ka jingim jong ngi. Hynrei to ngin kynmaw nangno ngi la hap noh. To ngin phai noh na ka jingleh bymhok jong ngi. To ngin pynkhuid noh ki dohnud jong ngi. To ngin pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Bad haba ngi leh kumte, kynmaw U Blei un long ryngkat bad ngi. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin pynwai. Bad ha kaba wai noh da ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, lem bad ka jingïasyllok bathiang jong U Mynsiem Bakhuid, kine lai kin ïashong sah ryngkat bad ngi kumne, haba ngi ïoh ban shakri laitluid ïa ka kyrteng ka jong me, bad kito ruh kiba seng pyndon burom ïa ka kyrteng jong me ha ka ri satlak jong ka pyrthei. Kin da long lem naduh mynta shaduh kiba bymjukut bymjukut ruh. Amen.